Komen ko para kas ngibalang jong katayo ke balai puar ha kapor lajya ki jing pule bamenta kasngi ki jing pule ka benengkong na kitab jing stad ka lenong ka bandriu ka dekot ka bayue do kat we kasam ka ba prapuar bat ka gospel na Lukas ka lenong ka bakat nyo ka dekot ka bakat iwe hedu kat kandai Banlej sa Jerusalem, ujisu ulayat lengba ka Samaria bat ka Galilea. Habaula rung ha ka wei ka nongrit. Shipau ngut ki basanyang lengkut kilawan syau. Kila yang kampaji. Bat kila pertajam. Ko jisu kendrat to isen yengi. Ujisu ulayu yaki bat ulaong. Ki papej yalade hakileng do. Halenti kila khoj. Uwe na ki haba ulayo ba ulakoj. Ulawan pai da kabayero jam ya ublay. Uladem hakjat ujisu. Uaingu ya Lalu tau briu ulalong unong Samaria. Te ujisu ulaong. Lapan khoj ship hongot. Te hae kendai ngot pat. Om Shem uban wan pai bat ban aingu ya ublay laitang une umender baru jisu ulaong hau. Yang joj kilej ka jingej jong pi kalapan koit ya pi. Ka gospel jong utrai ko men ko para. Wei usar darji wan mare biang sedukan di jingbam. Habau yo try dukan ulah keli. Sei kolesterol jonga. Utau try dukan ujubab. MP ba ngim judi kum uta hangne hadukan. Utau sadarji upai kitin uong. Wah, wat lek kelop. Pek. Menenga wan tit ruti nang ne. Bat kakot sop ruti la tho. Cholesterol free. I would yo free cholesterol jonga. Yo ngan bom shibet. Ko para Kristen beje kadai tang kakana birya. Henry kum katai kakana birya syapang usar darji. Ngiru bun sin. Ngilek wat ya kimar kimata kibayo e. Ne kiba yo free. Hato kam demo. Ngiyang daw lain. Bantit patlun na sopti. Habang yu bakito buy one get one free. Ngi baro ngi kwa ban yo lut. Yo free lut. Not dong syadong. Henday songsi ban ong. Bawat haga jing men simru. Ngi kwa free. Ngi kwa free beneng. Ngi kwa free jing ai. Ngi kwa free kampela. Ngi kwa free jing suk. But kum ta ter. Henry hato ngila ban ai free ialah ke jing im na ka bentau blay. Hato ngila ban ai free ialah ke sap ke pong na ka bentau blay. Hato ngila ban ai free ialah ke por na ka bentau blay. Hato ngila ban ai free ialah ke jing mud jing perkat syau blay. Hato ngila ban ai free ialah ka mon bat ka jing ang nud jungi syau blay. Bun na ngi kwa free. Henry ngi kwa jing siupat na ka banta ka jing le barit jungi yakiwe. Kum ka duksa. Ngi kwa jing siu da ka jing kerku namar ba ngi duai. Ngi kwa yo jing siu da ki kampla namar ba ngilek mas. Balay ngimla ban ay ngu yaw blay da ka ba free. Ngatharay wat ublay. Ukwa pangin ay hu ka jins ngongo. Om namar ba udawa Henry kapawan na ka donut na ka mensim jungi. Kumta haka gospel ka bangila pule mentakas ngi.
Jisu udah sosi. Mana pedeng kita kisi paungut, kiba sanyang lengkut. Kiba ula penkoit. Tang uwei ubawan ay ngu ya u da kaba free. Klem dapa mano-manoru. Kendai ngut kiba day ki ju. Kiba day ki paradok parasnam, kiba shnong, kiba hatau jong Jisu. Kim wan ban ay ngu ya u. Nakata daw, Jisu keli, siya ay ki waypat. Balay kim don kamen sim sungungu. But yauta ubawan ay ngu, ubade unong Samaria, unong way. Jisu uang biang ya u. Ki leg, kajingay jong pi kalapan koit ya pi. Jisu uya ro ya u. Komen ko para, ladang ilong ki bas mungu, namar kajingay, but namar baro ki bawan ha kajing im jongi, kilong ki jin ay jong ublay. Kajing penkoit, kaladay kajongi. Kumta, lembaga liturgi, kabangi rakhe menta kasengi. Kakot kawer yang ngabat ya pi, bangin long ki basungongu borobor freely. Ublay utrang bangin sungongu ya u nakabenta baro ki baula ay hangi. How neusnem, Archbishop ba jungi jonggane ka Shillong Archdiocese Most Reverend Victor Lengdo. Ibu yaw ni usnem kum usnem bakerpang jong ka jing sngongu. Namar ba isngo tu shy baladangi long ki ba sngongu. Ngiru kum utaw nong Samaria ka gospel ka bangidang depule ngin yo ya ka jingkoit ka bapura. Bun nangi ki Kristan ngidon ka jingpang ka baharukom. Kane ka jingpang kam light na ki lengdo na ki riunyam. Ka jingpang jong ka jing bisni. Ka jingpang jong ka jing kwa burom. Ka jing tok ka jing syukor. Ka jing bamla ban pendep ya laki kamram. Ka jingpang kedokti. Ka jingpang jeler telit. Ki jingpang klim. Ki jingpang di buat. Ki jingpang balai pojat. Ngin koit na kine baro. Lada ngikloy. Ban sungongu ya kajing ba bar kajing subun jong ublay. Gimla ban len. Ya kajing roy kajing ngej. Bala tresitom da ki missionary. Ki bala khalat. Pat don ru ki badang im. Henry lada ngim don por. Ban sungongu ya kamati. Bakilas dang. Bat bakilas seng. Kapor, kan poi, badaki tin bat ki kam jungi, kin saki bat kin pendrem yangi. Archbishop ibe jungi, idei iba syempang, kwa bakum kata ka apot kan poi, kumta ikot iwer yang ngabat ya pi komen ko para. Mangin longken kita ki Kristan ki basungongu, na kabenta kini ki baro ki bala pelong ya kabalang Kristan jungi kumba kalong benta. Kenang ba nginyo ya kajing koit, kajing kemen kum utaw nong Samaria, uba ngelayo sungo haka gospel, bat bo Jisu ulayaro yu. Ngan penkut da kene, udon bosko uju ong borobor, ukena uba sungongu udai ukena uba bah. Kene kamudru, ba u Kristan uba sungongu, udai u Kristan ubabha. Token ngin ya pen ya kajing long babha jungi. Da kabangin niya sungongu. Na kabanta baro kijing long jingman, kijing syam, kijing kijing kerku, kijing kerdu, kijing ay bat ter kibangilayo pediang ha kajing im jungi. En yaro Yesus Kristus.